Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Wei ka Suzuki Gixxer SF 155cc kabadon yaw registration number ML Not Sun U Kendai R Lai Iwei kala Shah Harud Surok Umïam hinin kasngi kani katuk kaba Shah kadai jong u Alban Rick Starson Lingdo kino ki bayu I ni lap kin skau bhaban pintip ha uniu number Kendai Lai Henriu R Not Lai Pra Kendai Sao Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong kajing stang bathuma ki jingikai bapura katkom kajuk kabamta. Ke MIT University kadan bunjait ki course pat ki jingikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong but ki galalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.